blay fi boro na ka gospel kat kom o Marcus ka lenong khat ar de khat ar for some u jisu ola jubab ki kat no fi bakla itibale dena marba him tip ya gajing tho ne ya ka bor u blay but kine ki kentien ki ba mi nagasintur jong jisu hi natrai ka de nabanta janga ba jom firu bansu tu ya ka jing koridor jong kaktin jong ublay but ongom no fiti balay fi bakla namar asili gidaw fimtip ya ka jing tho ne ya ka bor ublay te bansu tu kane ngin Pyro Shaka Gospel kat kam o Matthews kalanong khat khandai but kine ki Pharisee ki balawan kali jinkle au jisu chapang kaljing pulai tunga but Matthews khat khandai sa korba sa u jisu la jawab phim pachim pulai kane ga jingtho hakabas dang but ula batai shishu kan na banda jungu ban hikai ngi ula pandan kam barbor ega jingtho sngab ga jingli jungu kat khandai sa phim pachim pule ya kane ga jingtho come on bun ki jinge ki bawan ha ga jingim jingi kadao ga de ngim tip ya ga jingtho bokoi pipere ga jingim jungu jisu kumna wala job ya gijing pun shoy da ka pa pandan kam ya ka tin jung ble jutam bare but manta ga singiro right kijing kelli kulmar jung gine ke Pharisee batsa dusimo kyong chapang ne breu ba dan galog la yar shinyong or chipara kila shu kila banong shu thau kulmar gawega jingkelli but jisu ukla mae ki nabanda ka jingkali dre mula pini ki kumno kinyo ne hangno kinyo ka jubab nabanda ka jingkali but fi bakla bale tip ya ka jingtho ne ya ka bor ble ko himen ko para bayit kane ka por lockdown ni don por wan sutu baro artli ka jingtho ba khuit bat ka bor jong ble jingtho ba khuit da ka ba pule man ka si ka bor jong ble da ka ba duai lang man ka si arne language ke bedong la ka se junga ngadon bangkar ban ki hapden jong ki mo kine boro gilong ki ti jong ble ki belong ka ba shisha tamba ban pan shisha ye kine ha ke jing jingi ni hap le te ki samla ba ye romo one clip lana pidon bun jingkili ha ka jimut jimpar kharjun fi tip kadao ka de kana kano jiso kano fi bakla bale fi kuslai bale fi artatin tip ya ga jingtho ne ga bor jumle ai bangin parshang ban kasngi ban parang ki yung personal experience ai bakine arthli in salong chidu khot jangka bunta jangka jingim mansin jingi ban tip ya jingtho bat ya bor jumble baru blay badan bor baro pa baru khod baru mansim bokut ankar ko